Ka step ke babah bat ka step ke badap jingkmen ye phi iwei pe iwei ki parlok baro ki ba jie ban sngap bat ban pet ya kane ka jing pusan ye ki khubor step lengba jong ni kalat pot hai khubor ya ka baga good news tv kalawan ra phi man la ka sngi ha ka wei ka step bat menta ngila jam shakane ka tayo ka ba khaddu jong uni banai banangkong jong kane ka snam ka ba thamai bat ngadang sngodei ya ka ban ai khublei snam thamai ye phi iwei pe iwei baro ki parlok no sngap ha ka kerteng ka ba thiang tam ka jong trai bat unong pen em ba ye ujungi o Jesus Christ bat ka jinge pusan step ka bang akwa ban wanra ha kane ka step jong kane ka sngi ka dei ya ka bala pensyong nong rem na ka kitab nong bishar kalau nong kebasan kerkot keba arpuwe tengin ye pet ka ktien ka jong belai ka ong kawa kishon kala rongno yaki kata kawa barem kawa kishon ken komen sim jonga tonang yat da kabor bat kabenta ye lane ka phang padeng ye ka balong kom ka bentai ka jing selok hakane ka step ka dei komen sim jonga tonang yat da kabor kane ka dei ka benta jong kane ka kitab nong bishar kabadai ka jingroi yaro jingjob thama jong ka debora bat kumju ru ubarak ha ka ba kilayale persha bat kila job persha ya khandai spa teli kita ki kalinar bat hadu kumba hadin arphosnem kata ka jingsha le ben jong ki khon Israel hakikti jong usisra tiladangi perkhat ya kata ka jingjob lane kata ka jingele persha ka jong ka debora bat kumju ru ubarak persha ik handai spa teli kita ki kalinar kata ka jingele kamdei satya kata ka basuk hanrei ka dei ka jingele ka ba bat ka bajuat hanrei ka pat ka bas ngotenat kalong ba ubelei leng ba kabor ka ba khrau ko jong uhi ulah hukum yaki khlor jong kasahit beneng banyele persha ya kita kibayakun yaki bat kumjuru ula penslei yaki wa kishan bat ka kala rongno ya kita kinong shun kibayakun persha ya kita kikhon Israel bat dei ha kata kapor ba kane ka debora rengkat bat ubarak kilayarwai yakane ka jingrwai bat kidaong komen sim jonga tonang yat takabor bat ka ai ka banga kwa ya ka ban wanra lane ban penphalang ki jimut ka jongi kane ka step ka dei haki artli ki benta ya ka bakane ka ktin ka jong ublai ka don ya ka ban keren hangi ka benta ka banangkong ka dei shania hakabor ublai ka jingjob jong ka debora bat ubarak hakawa kishan kam shimdai satya kata ka jingale ka jongki kum kibreu hanrei kane ka jingale ka jongki kadei ka ba penpau ka jing penpau ka jongki ya kata ka jingdon rengkat ka jong ublei bat baki shania ha kata ka bor ka ba khrau ka jong ublei ha ka ba lengba kata ka bor ka ba khrau ka jong ublei ulala ya ka ban hukum ya ki khlor jong ka sahit beneng batru ya kamaryang lengba ka jing penslei ya ki jong ka wa kishan ya ka bakin longkum kita kisipai thma ya ka bakin yele persha ya kita kibayakun bat kibatmu ya ka ban penjot ya kita kikhon Israel kane kapan i yangi baka bor jong ubalai kalong ka bamayan haduk kata-kata bat ka ba phla haduk kata-kata hakaba ngi ka bor beriu jongi nginam la satya pan perkhat ba kumno ula ya ka ban penlong ya ki khlor bat ya ki bakin longkum kita kisipai thma ya ka ban yarap ya kikhon Israel hakaban penkhalam ya kita kinongshon ki bayle persha yaki namar kata kiparlok nang sngap hakane ka step ladang iphai pat syakajingya lenti jongi hakane ka slak hando perthai ngiamat ngia kendu shibun kita kinongshon ki bayle persha yangi bat kita kinongshon kila banwan hakano kano kurkom bat ladang idon hapadeng jong kata kathma kebangi hapman yakun persha ya kita kinongshon jongi ngidei ban kenmau ba ublei ula banle ikikam ki bakrau bat ula banle ikikam ki ba phla hakanu kono kurkom ya ka ba ukwa banle ya ka ban penjob yangi
bat ban pen kelem ya kita kinong shun ke bayalek persya yangi ngin pet kum kunuksa na ka Bible hapdeng ka jingyale thma ka jong u David pat u Goliat ka ei ka bangi Shem hang tu ka dei u Goliat udai u breu u bahe bat u David udai u ta u breu u baret bat u la Shem da imau i baret bha ka khtien ka jong blai kai thu khana yangi ka ong ba u la set ya u ta u breu u barat ba tang da i wei imau lengba kata ka jing set ka jong u bat u la bat kata ka jing khalam ka jong u Goliat kalalong ka bakrau kanotam ladangi la ya ka banbu ya ka jing shania ka jongi ha u belai bat lada kanotam ladangi la banbu ya kata ka jing shania ka jongi ha kata ka bor ka bakrau ka jong u belai bat udai mo u bolong u khli tamdu jong kita ki e baro bat ha ka bangi snow ba kita ki nongshun ki la banwan ha ki babunjat ki rukom ki la banlong ki jingpang ki jing sitom ki la banlong ki jing sngosi ki jing kuslai bat phila ban nyo ya ki nongshun ki babunjat ya ka bangi mat hala ke jong kita ki jing kendu ki jing Shem ki jongi ngila ban ong ba kita ki long ki bakrau bat ka Shem sitom yangi ban job ya kita hanrei tungin kan mau ya kan ka wei ba ubelai ulong kham krau bat ulong kham halor ban ya kita ki e baro bat kadon kam yangi tang bangin nget bat ban shania ha kabor ka jong uhi kebenta ka baar kadai ka jingkhot sha ka jing khlain bat ka jing shlur ka jingkhot sha ka jing khlain bat ka jing shlur kikentien ka ba ka Deborah ka perta bat karwai yarok ko ong komen sim jonga tonang yat da kabor kani ka penpau ya ka e ka badon syapo jongka bat ya ka e ka ba ka don syapo ka penmi ya kata ka badon syapo syabar bat kani ru ka peni ya kata ka jing khlain bat ya ka jing shlur ka jong ka Deborah ka dei ka bala su thiet bat ka bala pensyong tenrai scam ha uta ubelai ubolong utenrai jong kata ka jing shlur bat ka jing long klan jong ka Deborah hapdeng jong kata ka thma bawat hapdeng jong kata ka thma ba ya ka ba kani ka Deborah ka yakhun kadang kan mau bat kadang penslur ya kata ka mensem ko jong ka ya ka ban perta bat ban ruai ya kini ki kentin ki bakrau ka boong kemensem jonga to yaro tonang yat takabor kini ki benta kan mau ru yang ina ka khtien ka jong ubelai ya ka ba ubelai ukran hau Joshua uong hato ngam shimla hukum yame tolong ubakhlain bat ubashlur bha wating lemne wat kiyo namar utrai ubelai jong me udon rengkat bat me kat shaba melet namar kata kani ka banta ka khot yang iwei pa iwei bangin thung ya kita kitanrai jong ka jinget ka jongi ha ubelai khnang ya ka bangin yo ya kata ka jing khlan ka bada utrai bat kata ka jing khlan lengba ka jing pensat bor ka jong ubelai jongi ngila ban long ki bas ngotulat bor ngila ban du mensim habangi hap ban yakhun persya ya kita kinongshun ka bayalek persya yangi hanrai habangi don hapdeng kum kita ki jingyale ki ba wan ban yale yangi ka jingkali ka long hato ngishlur na em ya ka ban ruai yaro ya ubelai ngidon na em kata ka jingklan ya ka ban yale persya yaki bat ru ban perta ya kani ka jingrwa yaro kumba ka Deborah ka ong common sim jonga tonang ya takabor ai ba kani ka jing pusan step ka jong ya kani ka step lengba kani ka jing pen kan mau na ka khtien ka jong ubelai bangin ang la ban yat lengba kata ka jing don rengkat ka jong ubelai bat bangin yai pen kan mau ya lade bangin ong common sim jonga tonang ya takabor lad hapdeng jong ki jing tunjuk ke bangimat hapdeng jong ki eryong jong ka jing em ke babun jat hanringin yai ruai kini ki jing ruai ke bak Deborah karwai takaba ong common sim jonga tonang ya takabor ubelai un kurkhu tengin ya duai ubelai ubelong kpa jingi ubah beneng ngidap ka jing sngungu ke bakrau metrai lama jong ka step jong ka sngi ya ka ba mela ai hangi iwei pa iwei bat ngidwai metrai ya ka ba menyalam yang ilamba jong ka sngi borok ka wei ya ka bangin la banyai lenti ya ka
lengba ka jing alam ka jong mi ha kan rat babha bat ya rap yang ha ka bangi kendu ya shibon ki jing pensoi shibon ki jing tenju lengba jong ne ka sngi ring ngin yai rwai bat ngin yai ong kumba ka shakri ka jong mi ka debora ka ong ka mensiam jong ato nang yai da kabor ya rap atrai namar kata ya ka bangin ngos kham bat ngin shania tang hame ubalong utan rai bat ubalong ubalai ubala ban pensat bor yang iki batalot ki baswai shim kan rat yang i wei pai wei ni IT ka jing em bat ha ka kiti ki bakhlain bor ka jong me langba jong ne ka sngi hi borok ka wei bat shilanter ka jing em ka jong i sngowi ka jing doai ma kini ki ek borok ni pan ki kerpat ha ka kerteng ka jisu ni doai ni pan amen.